kum kawai ne kijing nang pelilanti yaki khun samla bekenang yo ya kalat bani lekai he kijing lekai baper ka laipo dengan cricket association kalami syakmat na kebentaban penlong ya kijing lekai cricket ha kashnong da kabakot batwer ya kirang ya lekai kibana ketika than ha kabahadu arpo teli kenhun ya lekai kilawan ban penrung kerteng na kebentaban ya khun ha kene ka tournament ya kabalatip kum ka inter village cricket T20 Christmas Cup arjar arpo ar kum ka dak jong jingpli pajba ya kene jing lekai cricket ha ketika than uba kenjo lang rang tong ubri uwe ni samla rang ba awalami bha bani rap ban kentiu iki khon samla ha ki kami lekai bat kum juru ya ki shnong ki thau kum block coordinator ka Swachh Bharat mission ha omsning block ubalong roh ka juga por finance secretary ka sengrawa ulawan poi kum kongsan nang taha ke jing don lang jong uba James Jerwa ubri orang ba shnong ka shnong laipo dengan uba Richard Langdo uba Robi Jerwa nang ta uba Ausing Makdo bat kiwe Wala ke jinglong jong kamadan kam dade ke babiang bat ketiar gitar ban lekai kim pat biang Henry ki samla kilawan ban sim benta kum ke jing persyang ban penia chakmat ha ke bai dei bat kene ke jing penlong ya kene ke jing lekai cricket ha kene ke than ki arteli ki kenhun ki balawan lekai ha kene ke sngis dang ki kentup ya ke laipo dengan persya ya ke silyang umdo bat ha ke bakut jong ke jing lekai ke laipo dengan ke bari ke trai madan kala penrem no ya ke silyang umdo Boleh. Panigisnong live holdingan kadigisnong kabanga hadu kata-kata mo ngatrai bro koj pitip ya kata kat badon i program ibarit ngai sadun bentalang mo ladang yo ilat ban jingerap bro nangnu ngakan mau nangkong ya gisnong live holdingan te lese kani kajing smujan kajing smu jonga ya gisnong live holdingan ngamla ban kentaj ladon i program ibarit kanu rung akwa ban dun bentalang te kani kisngi lese ka ba lengba kajing penya bastat jong Presiden jong ganika Cricket Association live holdingan hagabakan sadon ganika Inter Village T20 Christmas Cup tingangit ba kanika jing lekai mentau senam mo kanika jing simentalang na jong pi bat kisnong gi bamarjan kan long ka ba itanat kan long ka bawanra ka jing yas ngujan ka jing yas nguteli lese ka sport ngila banong ka digaway ka benta ka ba mangikum ki samla mo khamtam magani ke juk jungi menta ke juk kaba ladangi pet ki kena ki beret ki samla ke jungi ngila duna bha haga jingi sim menta jungi haki kam sport mo ban kilan met yala jong tenrei lang baga jing penlong kum gini ke jingi le kai mo ngila persyang ban gap no yala jong na katu ke jing bun kam jungi haki mobile mo ke jing le kai games se ngi le kai kini ke games ki pasisha ki bayarap bantai ke met ke jungi ban yo jing ko jing khia but om tang gajing ko jingkhia om tang gajing mentoy ngismet henry ka bakong santam keni gajing le kailang jongi kadai ban pensngu jam ngi we pe we ngin penyat li ngi hasnong athau hakini ki dong bagi thain gi jongi dengan om penjrong ngi gajing kran gajonga namar ba ngukumbong ne phi mene shipo wajing haban don hapo isnong raitong menta la shipo steng te lengkot nga ai ka kitbokit duang na ka benta kinong penya jong kani ka sport club kumjur ya phi kinong simenta khamtam ma phi ki ban sa simbenta kani ka sing basdang no pin yele kai phana du ka men sim khnang bagani ka jing yele kai ka jong phi kan longru kan nuksa ka ban nangni shakhmat bagi nang la ban le khambha ha kam sport ha kini ki dong bagi than ki jongi ka laipo dengan Inter Village T20 Christmas Cup laple menta ka step te to khuble shibon ne phi baro te kendiat namar bang lawan banedon bentalang hagani ka jing lekai ke jongpi te tang ke jing yasno krilang jonga bat ka ni ka Cricket Association don di jingera ba kendiat ngan khod di presiden ba in sim
Thank